Megalayapost.news. Kajingha bar kajing bethai galing sun Air India ha ka kharar tar ujuleo arjar pesan ha Ahmedabad lade shisha kawai na kajingja ka ba ngosi tam bat ka bala penyam breu shushu kadai kajing du no yala kajing im na kawai kalong ying doktor bagantop na du kpa ka kmi balai ngot ki khon badang rin ha ka ba hapadeng kajing kemen jing sombha sikhon bala kpa ka kmi ki haban mat ya ka kajingja ka ba krempoi perkhat hadu banadu sendan yala kajing im keman pen kemau gani kalong yeng kelamat ya kani kajingja ba songsi tam kadai kalong yeng jok Dr. Pratik Joshi ka kurim jungu ka Dr. Komi Vyas bat ka khon ka miraya badang prasnam ka kerta bar arngot ki badai ki khon senrap senrang u pradyut bat u nakul kani kijingja ka bangpoi perkhat bat ka ba omla bon mudur kadai kijing temu kini ki syukurim u Dr. Pratik Joshi bat ka Dr. Komi Vyas ringkat ki khon menyasa ringkat no sa London balau kpa Henry ulo badum la one top ha ka kharar tarik juleu arjar pesan ba ka tegeling sun ka ba kisong ban le sa London kala ha bar pthei no hadu bakila adu sendan yala ka jingim baro shiying kaba kham sngo si ru u Dr. Pratik Joshi u de Dr. bala tip kamu radiologist bat ka kurim jungu ka de Dr. pathologist ka bala e no kam no na hospital ha Rajasthan India Malaysia bala kurim sa UK ringkat bala ki khun bat ka ne jingja bosonsi kala ja hadin ka jingha bat ka jing thei ka lingsun Air India ha Ahmedabad Lingba kidor gidar layo i baswa bakalingsun kan her banle cha London layo i ru na du kpa kakmi balaki khun kilai shandor lang hapo kate lingsun odomla ban mudur hapadeng gijingkemen kaba omla ban batai kawan hapat kate galonat kaba kila du sendan baro yala gijingim kamala pawa kila pthai bor kate galong yeng kade galong yeng kaba syongsuk syongsan bar kade galong yeng kaba dap da gijingkemen bar kalong pat ka khubor kaba omla ban mudur bakumno kani gijingja kawanja kaba omla syu ban batai hadu kanno gijingthang jongke yeng kasam juki hakaba ha ka shikilmat kiladu hadu sangut kiminsi magodor bagantop yukpa ka kmi balai ngut ki khon Megalayapost.news.